Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka Shnong Kyntonmynnar, ka Shnong kabadan Sikitan Chiliang East Coast Hills District. Ha ka Sien kabadan Nyngkong ka Rakhe ya ka jingyok lai luot ka ban nyau petrius nam jong kari India. Kabala Rakhe ringkat lang bakari barok kawai ha ka khat santrik nailar arajar ahuar. Ha ka ni ka jing Rakhe ucaman jo ka Shnong Kyntonmynnar. Uba HY nong pesap. Ula penheri ka lama lairong jong kari bat shimru ka salute kat baki kena skol jong ka Kyntonmynnar Government Lower Primary School bat ka Kyntonmynnar SSA Upper Primary School kilai shimenta ha ka jingyat match pass. Ha kini ka singila pensyangkun ya ka jing Rakhe da ka jing kai football ki jing ka bambon bat kiwi de ki jing penbernya bat kentup ru ki jing wai bat ki jing shat balai shimenta da ki nong Shnong haringkat ka jing sakilang jong orang ba Shnong uba high born karbuki ki dekhot jong ki self help group ki dekhot jong ka village defense party bat kiwi Gana mana adina Bangin sedang lo ayah kejing lekai football. Jangan sepen mau ni kendiat. Ba Nyngkong ngikum ka Shnong ngimla kan depan pau kejing sengongu. Ya ublei nong bu nong tau. Ubla ayah ngi ya kan ka sengi ka shit ka pasaat. Bat ka baro ki kena jong ki nong Shnong jong ka Shnong ki long kemi. Ki long kapa ki bedon mentalang ni bat ni. Ngilayo on pendep isibun ki program sakmat. Kum kata kejing ayu, ya unong bu unong tau. Passing Gori. Go, ada Rakhe. Come on, passing. Passing Gori. Go, come on, let them open shot. Come on. Oh, lalai. Balagadan kita kinong kuah shot hadian kini ke half time yang saya latih shot happening badan. Suha ay kerteng ada di kentai ni sinrang. Jingle kala gerang itunan. Ban pas dang ban kelut. Check back. Come on. What na my lad? Boliru atau Kyntonmynnar. Kepediang mendapat, pediang. Sudah kita yakin menang ini sini. Sini kita yakin ini sini.
beautiful. Thank you, thank you. Hampir aku tak akan dikenal.